phi ap masi mo? Katno tylli masi phi ïa ri baroh? Don ne 50 tam ïa. Phi ïa die man u snem die masi? Die san tylli ruh tylli snem. Katno ka dor jong ka masi ka poi kawei? Poi 30 tam ïa. Te ka mut ba imat da san tylli hynriew tylli te ka long shi lak shi lak tam dei. Te kane te ka la dei kawei na ki lad ïoh kam ïoh jam, ka lad ai kam ai jam dei. Da kaba phi ri masi kumne phi ïoh ban die ban pyndap ïa ka ïing ka sem baroh kawei dei. Katno phi ïoh kamai shi snem shi snem da kane kaba phi ri masi? Shi snem ïoh 3 lak, 3 lak tam bad bei suba, bad bei dud, bad bei masi. Phi ïa ap masi beit kumne baroh arngut? Hooid, ïa ap masi baroh arngut. Pa peit ïa ka masi, nga peit ïa ka balang. Por ba slap kumne phi ïa leh kumno? Pa kup da tynti, nga kup da tnong. Ki khot kaei kong ïa kane ka jaka kaba phi ap masi hangne? Ka khot ka Riat Mawiong. Phi ïa leit pynbam phlang katno baje ki masi? Ïa pynlait 10 baje. Na ïing ka mut phi la ïa mih dang step kumta te phi ïa wan haduh 5 baje 6 baje kumba phi ong te. Te ha mynsngi pat phi ïa bam da ei, phi ïa leh kumno phi sha lum ap masi? Ïa song di ïa. Poi sha lum ïa khaji jhur. Te sngewtynnat mo ba phi ïoh ïa wan ïa leit shane sha lum sha. Ha wat ha kane ka por ba lockdown mynta phi ïoh ka por ban ïoh mih sha lum sha wah, ïoh ka jingkoit jingkhiah. Shu bang bha khun, ap masi sha lum, ïa un khai ki